Kementeri ketenat kuat kia jela kong amprin lengdo singi palai kalahiar ban jurip ya kajing pentre ya ka thlong PHC kabadon hamlium thlong mau etna ya kaba latai kajing lut kabakot chaka prak lur tengka lasenran ya ka hakani kasngi nadu chief advisor jong menteri rangba Pak Hamlet Darling, director ketenat kuat kia district medical and health officer badru ki engineer naka health department nalor urang basnong ba di Kharmon. Hakani kasngi lawan ban senran lang de kinong shnong ki bakwa bat thrang ban yo I bakate ka jaka sumar kandap no khamkloi. Step ngadon rengkat pat iba Hamlet iba Judai MLA jong kanikatan channel but ngau tenat siapa palat ban yo ikong kanika jingpen kre ya kata 10 bedded PHC tinga kum ka menteri ka bala kampen kamti ban pet igini kitam ngalalit bun kijaka mentah hakini ki prab naitam Bat ngasem bang idon kam ban ajing yero ya I emale berim jungi paralok jungi ba Hamlet ya kani ka kam ka babha ka ba ilale namar hangni PUE khatwai tali ki quarters khat khandai tali ki quarters nang ta ka PHC ka badai tang 10 bed rei PUE ka infrastructure ka ba kham kraw ngila ban penkre ha kani ka jaka ka nakabenta kata ka HR sanction kata ka bapet iki jing pun kre ya ka jing kmi jong ka jing wan thung kam ya ki ban kre hak ni ka jaka mentangi la de pun kre ngala request si DHSMI Madam Lindem ba in pun state ya kata ka kamru tingi la request ru ya I engineer jungi ba I contractor jungi bakin lada long ka bala pet lada la ne em ban include ya ki katto kat ne ki facilities na kamta ki ne ki arpo atli ki shnong arpo hajar tam ginong song shnong ti kalong wasuntanat sibon batang khandit sngi menshwa dang det khai klong bening pong hakate ka sub center ndre uterik mo dang sukat to kat ni sngi pindapet ya kate ka sub center kajing pen kre jong ka jaka khakhlu ka blalong standard kila biang lun dong hadong kila biang ya ka jaka ka jing thia apapun kha kila biang ya ka tuka jing don kam hang tei bro kila biang ya ka bed warmer ka resuscitation machine ya ikalong lada don kanu ka jing don kam ka bakerki ba ngot chakria kumbo ong ki khasi jungi tinga tharai ba ya kani ka project ka badai bandep hadu u December jong arajar arkusau let's sing in UE ka jing state but let's say kane ka center kala pentri kam no wood tingin siya kandu but irang ba snong but iba Hamlet the doctors na po ka department but nga ka first second week jong kanay January mangin ya penstat ya kajing pentri kam jong kani ka jaka ngamla ban mutur ba hadin ba wan kum kani kajing yarap iginong song snong kajing yarap ka bakin yo ka ba numla ban yutak kani ka banga itenat ha kani ka jaka ngongo sibon bahaya idang basnong kikur kiba aya kum kani ka jaka kibasu ki ai ngubha bat kidon ka jingnet ba ka jing senyang ka jong ki ya ka inlang ka salang kan wan lam ya ka jing ba kani ka de ki bangi hapet kum ki khun khasi khara mangin ngin bot jadi ban penbuat ya kum kani ke jing long ka babha jong kili gisno bat nakaliang ka jong ngala ay ya ka assurance lani ka kular ya inong snong bangin penkre kan pala ban penstet ya ka jing pentri kamno jong kani ka PHC hakani ka jaka